Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Kinong yalam jogashnong umroy madan menta kasni kilami shakmat ban penshai pat ba bakimdon satya ya gajing prasha halor gajing tmu banshna ya kasurok saulan lane ka folin kaban penyaso nadu nalat umyam ter shadu shamani dor. Habakren shakilat pathai khubor uba lambor lang makri rang ba shnong uba banshans Cambridge General Secretary but uba lumlang makri ki dukhot jongka dor bar shnong ki lapen pau ya kajing sngokhya jur halor ka jingmi khubor henin kasngi bana kalyang ka shnong ka klemle aa halor ka te ka benta Kitay kinong yalam kila pensyai baha ka jing shisha ka shnong lay tang marya yo jing tip halor ka ne ka jing tmu jong ka sarkar jilla banshna thamai ya ka te ka surang Kumkinong yalam shnong klem da penslem kila let ban ai jingtho sha deputy commissioner karib hoi ha ubnai naiwing jong usnem ar hajar ar pulai bat ban pentip ru ban hakaliang utei udisi karib hoi ru ulapha sundon da ka jingtho sha ka National Highways and Infrastructure Development Ltd NHIDCL ai ru ya ka copy sha ka shnong ha ubnai no pra jong utei uju hi usnem Hagabe day baga jingkno baga te ka jingtmu banshna ya ka surok folin banya ling ba ka shnong kakta ikitlong umbam umdi kite ginong yalam shnong kilayathu na kalyang ka jongkiru kisngo kya shisha ladajia ba ka tlong umbam jong ka shnong kan shakta Henry kumba kila dep banet jurim barkmi daladi ringkat kibor sorkar kibenta jongka jaka ka batmu banshna ya ka surong kamta satya Bat kadang jengai na kibenta jong kitlong Kita ginong yalam shnong kilayathu ru bana kalyang jong ka shnong ne kadon ya ka jingtmu banang penbha shu ikite kitlong umbam umdi na balada kita kitlong ki shakta makiru kingat lang hakaju ka apon Henry kumba kate ka benta jong ka jaka banshna ya kate ka surok kam ngat shu ya kitlong kumta ki ay ya ka jing karshan pura ya ka sarkar jilla Hagawai de ka benta kite ginong yalam shnong kila penpauru ba kate ka kinhun jong uba CL marsharing kibalalet ban ujor sha deputy commissioner ka riboy hinin kasngi kila day ban yakren snothu bat pentip ru sha ki bor shnong haswa ba kine ikate ka kam kumba utei rang ba ru udei hu dukhat jong ka dor bar shnong kabede bat jingya lek ke jongki ya kaban penmi ya ki social media menen kesngi nakaliang jong ki pajba nong snong jong ka snong Ramadan dan nakaliang jongi ka berwar snong hi hakabede bat kene kam ngiladap ya kaban ya lekbu ya ki kot na kabenta ya kaban penkenria ya ka tolong jong ka snong Ramadan ka jongi ka badan akabayat ketika forlin na ketika jaka ti nakaliang jong ngi kum ka darbar snong hi bat ka stip committee hi barok kowe ngilaya don ya kabangin ya bu jingmut ya kabangin litbu ya kini ka jingtho sa udisi knang ya bakati ka surok kabawan na kate ka tolong ka jongi ngi kerpat ya ka office jong disi hi baun pelat ha ka bede bat kate ka tolong ti nakaliang ka dorba ka jonga hebat ki eksekutif member jong ka snong ka jongi haka arfly terik ngila ya benai bak hatwe arjar arfly ngila dep ya ka banelit bu ya kani ka kot sa audisi bat haka siterik jong benai bak hat arjar arfly audisi lo resip ya kani ka kot ka bana kaliang jong ka snong ka jongi ngilit bu ya kani ka jingtho na ka bantai ya ka ban pun kenria haka bede bat kate ketulung jong ka dorbar snong meroy medan ka jongi khnang ba ki pajba kin khamsai bat ban snuthu ngidon ru ya ka ban pensai ha kan ka por lengba jong ka jinglik bu komplain pat na ki riurong ba ki ba don hak po snong ka jongi sa ketika office jong DC po nong po te nakaliang jong ka jong DC ru ila pharu ya kan ka jing pentip sa ka PNHIDCL bat ulah paru ya kani ka jing pentip sa kani ka office
na ka benta ya ka ban penken ria ya ketika alignment ka baya hab ha ketika tolong jong kedorbar senong Ramadan na ka benta ka jingyat jong kani ka forlin ka bamenta tina ka liang jong aku urang ba senong hi ngamdon hi kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka benta lada kawan kanwan na kani ka surok ka barim ro ngi na ka liang jong kedorbar senong ngimdon hi kano bat kamtam ro nang yanga balayalam uban yalam ya ka senong ka tau jungi balada kan yat na kate ka alignment ka bat mairu na kaliang junga hite ngamdon kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka kam te bat ngada ai publiru ya kibor pun yat jong ke distrik nadu DC ki obsar ki bede ha kate ka kam ba ngilayo pediang ru ya kini kikot nadu ka siterik benai bakat arjar hulai ha ka bede bat kani ka benta ban penken ria ya kate ka alignment jong kino ki bom sem las nyu thu bha ya kani ka benta ha ka ba ka don kum kani ka jing complain ne kum kani ka jing mi ya ha ki social media tengah perpat iki pat ba nong song snong bakin siu bha ya ka ba wan sangi ki nong elam snong ya ka ba nginyo ya ka ban liu jingmut ban pensai pedang jungki ya ka ka ba ka dorbar snong ka stip committee kala tre kala le ya ki kam ki baha na ka benta ka imlang salang ke jongi i upat ba nong song snong hi barok ko wei te tang ini kintin hi ba kindian na kaliang jong aku merombok snong na don ya ka ban ong na ka benta jong upat ba nong song snong bangim de ban don kono ka jing snu per len kono ka jing snu du jing kermen ha ka bedei bat tani ka kam jong ka dor bar snong ka jongi ya ka ba ngi kum kinong song snong hi ngi de hi ban yo ya la ka jong ka hok ka benta ha ka ba kum kinong ilam snong ngi yatre ya ki kam ki ba ya de ha ka imlang alang jong ka snong lendet kumni kalong ka ka bom wan ra ya ka jing bha ka jing miat hapo ka snong ka thau hi barok ka wei but ka ba kongsan hi kalong ba haba ladon urang ba snong ladon kita kinong kit kam snong kata ka jing tho ban ai se DC kila te ban ai shwa wat se ka dorbar snong ro lada ka dorbar kam sim kam hadin baki ai kidon ka hok kum kinong song snong hanre ban le lendet kum ni kam jubha kam internet hero kam i rangba ka snong ka thau ban su bypass ya ka ka bam yaha bat kata ka imlang ka salang hapo ka snong ka thau ho ngitip hi ba kata ka tolong ki ba kin kata lada ka ja manu bam ting ya kata ngaru ngabam na kata hi ka telada kan ja manu bandu nong mangahi mangihi tede halor kata bangi saya keren ya ti thai bha ya kani ka kam bahkan long ka babet ka babyang bahkan num kata ya ka umbam di ka jong upai ba te ka tang kata hi bangin pensaya upai ba lang ba gini ki tolong kubor ba ngina kaliang ka snong hi ngilale ya ka babah tam na banta upai ba ngila persyang ban ya keren UBC tang kata ban penkenria ya ka lanmen re kumno ban penbha su ya ka ka bakal adon lupa te lada menta kita kinong komplain lada ki wan ban ya konsol mo ngan ban beng ya kaju kin wan ban ya konsol ka snong le se menta kandon ka jing ya keren la ban wara da kita ki bor sarkar ki bedai pe lada kan ya katno ka jing jingai ba kanom kata ai ka tolong kadai kata kalenti ba ki de ban le lada ban ya keren swa hapo ka snong ka thau ban ya teli ka we kumnung in ya le ban su ya khang persya ba lada kan wan nang taru ka de development hi jong ka snong ka thau te lada kan wan nang nuro ka de development hi jong ka snong ka thau ban su ya persya kumni ba kanom wan kata ka development temut ka ka banja yangi menta te hoat kan hanre na menta ki khun ki hajar ki jongi ki balasai la sisngi ka banja ni de ban yo i bat ba de ban perkhat ya ka taru te ka khendiat ka long ba ni dang don ha pedeng ka jingi keren menta ba kumnu ban le ban penbha ya kate ka telong lada kanwan kata kat kum ka alignment ba kanwan kata ka furlin dang don ha pedeng ka jingi keren te ban ngimpala ban lum ya ka dorbar mo namar ba kadang don ka jingi keren hadin bal adep ban ya keren lada kala bit labiang ngidon bangin pensyai pat sopai ba ha ka bede ba ka umpam ka umdi ta ka bede ka kam
jong ka alignment ya ka project jong ka forlin ka balapan kenria na sa tesa sharing lum di kumuwi na kinong ilam snong mapan pau ya ka jing sngo komen hadu kata namar haus nam ajar spo ka bangabat kumnong ilam snong ru akabawan gani ka silong bypass ki riurang ba ki bolong kilong kapa ki pararang ba snong ki lek kat bala ban shift ya gani ka silong bypass khamsa kendong jong ke snong serut snong kai kata ke jing temu ba kadon kum kata jing mut namar kam don ke safety lada kan wan ki kali ki bayat bun teliha ke juk kapor tukum ta ha ke tu kapor ngaten mau ba ki rang ba snong ki bolong ki rang ba ki lelek kat bala ban perlat no ya ni existing jong ka NEC jong ni ka surok ka bangidan menta te hamroi madan la pan kenria sa kham sarut jong ka snong namara tu kapor na sete liang kampat don jing don sam ki don tang kat tu ni tili ki sam te hakabri pat ba keni ka alignment jong ka forlin menta ngapen pau kumwe na kinong snong uba berkat ya ka lawai ngalas ngudon bok sibun ba nakaliang jong ka DCL mo kabala sim ya ka alignment na sete sa karyang lum kawai na kalong long ba kala sip sisa ya kinong snong na kajing saw accident namar ngiyo i bagani kalan ka bamanta ka school landmark kadan hangtay ka balang pedestrian ulun sei kadan hangni ka school pedestrian umroy kadan hangtay ferendo kadan hangtay kalong kajing ma hadu kata-kata lada kani ka forlin kan wanang ni ki kena bat mangaru ban crossing ya ka ni ka silong bypass watang artili ki kaliru klasimpor dasan 10 minit ban hap up dalki wan ka juk por di south ligi kali kin wan le te kalong ka jingma hadu rata pat sukwa ban ya thuru hadin bawan kani ka silong bypass sangut ngi radu ki men simbrio ki bolong ki try snong bat ki wei ki para men sim ki banas sabar snong bat sabar jelaru tang nang ne na po madan football umroy hangdu hangte po daki phongut ki ladap ban du no ya ki men sim ki bakodor ki jongki te kani ka alignment jong forlin nakaliang jonga ngapen pau kajing semua komen hadu kata-kata bakal like ya kajing ma ka ba hakmat nak ta ki kun ki jongi kalawai